kublay pibaro sin biang ha ka kerteng jong Jesus Christ balong nong penim nong sis pa jong pi bat jonga nasyo kumen kanu ka pedapi ka mensim jong ni de ka jingmen habang iyo I ki comments ki jong pi na kuway ka mit si kuway pan kanu ka pedapi ka mensim jong iban ni ki comments na marba pi pej na ne pisngam yo kubor ka jong blay kumbang ikmen ngamar tatin Baya piru la pendap ya ke mensim bagi jingmut jing berkat jong pi dak ting ke jong blay mla benios nyo betas tang ar ke likmit ke jing seng ya lap online jing kala pois ke pakut dan na pedeng jong pi ki bapej ha ke por bangidang premier dan na pedeng jong pi ki bapej kam hadin henry le pipej menta le pipej kam hadin ngi shimi ke negalat pedian sium bhai pi paharo ngi kwa bana ngo yo blay bala ai ngi ka met ka khoi khia ngi kwa bana ngo yo blay bola ya lam ngi bangi wat ngi don na ko ge jaka ko jaka henry ngi lab ngap I khubor ge jong blay hakane kurkom hakane ke janmin te hakateng jong Jesus Christ le the pday negi than juai na jaintia na ADS le don pedeng jong pi day na mlem na kiwei de jaka le don pedeng jong pi day ki khot balang jong ngi pedeng siong bhai pi baro but to ai blay ka jingsuk un yai kurkhu phayu mensim ko jong kram un kren negi baka negi jing sengelap hakane kamit kan omlong ka balen ai henry kan long ka jing kurkhu kan long ka jing Kim hak jinglong baka jam sim ke jongi baro ta shu banyaj kman hak ne kamit ke bas reu jongane ke jinga seng elap ke jingi nga kerpat ya I pendap ukon samla jong kabalang un ayengi ya ke jing duai sedang tu ini duai ko pa ji bam neng ne por ni kong ko aban aingu yeme jing don kan jong me bat ni we mat kunjur bam la don kan bat ni ki met ki baladam ni dwai men nyai peteng men don kan bat ni kan ka por kunju ko aban dwai nam tai pastor osintem ye ki bai ini sam ye khubor ka badai phang ke ka balang ka basha bat ka babakla kane ka long sha ka khubor ka ba don kam ni we teman ai bahkan ne khubor ba ini sam deng jong I kan por bahkan long be naga khet ke jing isnai ke jong me bataman ai bataman kerkhur ya baro ki ba ya pej hala ke jong ki jing kisam ke jong ki teman phadom sim jong me ha ba kin la ban snu thu bat jur ba kin la ban samphang ya ke ba khubor ke jong me kadan hagane ka janmit teman snu ke jing khat kapat ke jong ina ka pot tar ma pop ke jing baro naba keteng ke jong Jisu ngi doai amen kwa benai kublay ye pendap I jing duai ka bapila ai pedeng jungi yo pendap de khon samla uba shirhem bha ban ye shakriyo blay hakabalang jungi hangni nong po la hagano go por bangi don kam I kloi ben wan ban tre kam jong blay but hado kan ni kamit ila ika de shibenta na iya shibenta lang ban yalap ikten jong blay leng ba ka jing duai kublay shibon pendap ban ngi duai bo blay kurkhui pi ha ka jing long samla ka jong ping ta hagani kamit let's say pila yo I lepai ka thomnil ba pila tip by nongkren jungi hagta kamin de I pastor Owen he sentem hagapor by pastor Owen he sentem isdang ban yalap ngadang de tangu khna samla le henry nga kadmau hagapor by pastor yalap hagitan menso mukla hakletershi kadno ka I mensim yanga ban nga syukmen na marbabot athan riboy ki dang shidap iwan ban yalap Bar ngam arte na bon na pedeng jong pipi ito ba ye pastor Owen he sentem I pastor Owen he sentem ila trey habon ki jaka ko mi church pastor haga jing tibal kot junga nengkong ila trey ko mi church pastor ki than war cha pedeng shakap hadin kata ila trey ko mi church pastor ha ATS ha mukla ha juai ban menta ila ban hadin kita trey ha kedok kuli ban menta ila long ko mi church pastor ha umulong ngisyuk men mamta ka janmit inde mai bai sami khubor ka jongi te khlem na pen slam shu ka mat pedeng ka ba ine kren ka long ka mat pedeng ka badon kam ba bunan ni confuse ka mat pedeng ba kren ka dei kai ka balang ka ba shisha bar ke ka balang ka babakla
Kalau kubor ka ba la kring lepa yang indai ke ka balang ka ba shisha ber ke ka balang ka ba bakla. Te klem de pen slem shu ngin aino gani ka bor she Pastor Owen Hisentem ba inisam yu kubor hapdeng jong pi bat jonga na ktin ka jong blay. Tongin aino ka bor she Pastor Owen Hisentem. Nang kong ngi penpau yang jeng snungu yau blay na kabanta kani kalat ha kaba ngila ban ye kendu ipi kilok kijor bat kumjuk kinong chong chnong jong kari khasi jantia ba ik jongi pamenta ngap nyang sngu bhai pi chagani ke channel jong ke jing yalap ye ka tin ke jong blay kabala penyaj da ka balang 7 day adventist nongpo pat ngasnuk men baki ayanga ye kani kalat ha ka bangala ban ye shimbenta ya ka waina ka subjek ka badon kam khamtam hakini kisngi ke bangi im menta kata ka subjek kalong ka ka balang ka basisha bat ka ka balang ka babakla kini ka dai ka jingkeli ka ba ngi kum ki breu ngi don kam ban tip namar bangi im ha ka perthai ka badap da ka jing syukur ngi im ha ka perthai ka badap da ka jing hikai bakla ban ngi im ha ka perthai ka ba ngim nang syu ban itu kanu ke balang ke basisha bar kanu ke balang ke babakla andrai aingu yau belai bau klem I yangi ha ka jingdom baru yangi ya ka de ka ktin ke balong ke bible ken ke badai tang makahi ke balak ban yangi ya ka jing shisha tenga khot bat ngaweri pi bas ngau ha piru pinduai hau belai balengba ka de ka kubor pin yo tip shisha kanu ke balang ke basisha kabala ban yalam mipi sekijing sisa baro bat kabala ruban yalam mipi yang syagata ka ying benang ka ba unong pen im jongi u Jesus Christ ula pen krek na kabanta jongi wai te shwa bangan ya sam ka tin ka jong ble to ini duai ublai ukpau jongi ubah benang ngi aingu ya me try ba medang pendek pensa ya ka jing im ka jongi hadu ka ne ka klip mat jong ka ne ka kanta te kumta try me bu khnang yangi ha ka ne ka por ya ka ban yang hakmat ka khet bat ka jing isnei ka jong me ya ka ban phla ya ka jing shisha jong ka tin ka jong me sha upai lang baro bat unong chong shnong jong ka ni ka parthai hi baro ka wai ta kumta try ya ka ni ka por ha shwa bangin plate ya ka tin ka ba khoj bat ba im ka jong me ngi don kam ya ka jing yalam mun sim ba khoj jong me khnang ba ka wai ka kantin ka bangin pule ka ni ka klip mat ka dai ka balawan bek na ka khet ka jing isnei ka jong me bat kan long ka jing ker khu ya baro ki khun ki jong me ki badon ha ni ka parthai kham tam na ka banta ki tu ki ba ik ya me ki ba thrang ban tip ya ka jing shisha bat ker khu yang ilang baro ma bat klet iki pop ha ka keteng ka ba thiam tam bu Jesus Christ nong panim ba nong sispa jong ngi duai ki ne baro amen kumban jubab ya ka to ka jingli ka bangi ong ba ka ka balang ka basisha bat ka ka balang ka babakla ka tin ka jong ublai ka don ban ong yang i hang ni ba ladangi pule ha ka shiti jong apostol Paul cha Ephesus kala nong ka basau ka dakhot ka basau bat ka basan snau tanat hang ne ba ka tin ka jong ublai ka kren yang i kum ne ka ong don ka wai ka met bat wai mun sim kumbala khot ro ye pi ha ka wai ka jingkermen bat kata ka jing khot jong pi uwai utrai ka wai ka jingej bat ka wai ka jing pen baptis habangi pule ya ka ne ka jing tho ba khu ka ya thu sha yang i hang ne ba ka don tang ka wai ka balang bat ka don ru tang ka wai ka jing khot ya ka ne ka parthai ba ka ta ka jing khot ya unong song shnong jong ka ne ka parthai ka long sha ka wai ka jing kermen ka ba unong pen im jong i u Jesus Christ u khot yang i ban na ka ta ka daw ha ka ne ka khot ka basan le ula ban shai ba don tang ka wai utrai ka wai ka jingej bat kawai ke jing pen baptis nenang ta shushu ngila ban keli la daga dai kumta ta balai bat da don shibon ki kan hun balang ha kane ka parthai bat man la kawai ka kan hun balang ha kane ka parthai om don kawai ru ka balang ka ba ongi klem yalap ya ka jing bakla ngi klem yalap ya ka jing lam ler barok ki don la ka jong ka nong rim barok ki don la ka jong ka jing ki kendon ya ka ban yalap sha kane ka parthai hoi ngi ubreu ngi la ban yalap kat kum ke jing snau thu ke jong ngi hoi ngi ki breu ngi la ban pensyong ye kata ke nong rim kat kum ke jing kwa ke jong ngi hanrai ka bible pat de
ka klem sha ipi nga ban le kumta kalia thu sha yangi bakadon tang ka wei ka balang ka ba shisha ya ka ba ublay ukpa ubahabneng bad ublay kunu Jesus Kristo ha ka ba uyalap siya gane ka berthai ukwa yangi bangi dai bandon tang ka wei yang ane ngila ban pen shisha na ka gospel kat kumuyonis kalanong ka ba khat nyu ka khot ka ba arpheu bat ka ba arpheu wei ka ya thu sha yangi kumne tong ni pule yonis khat nyu kalanong ka khot ka ba arpheu bat ka ba arpheu wei ka ong kumne lemne ngam kerpat tang na kabanta kinehi hanrai na kabanta kitaru kibangek hanga da kaktin jongki babarok kinyalong shitli kumba mame kok pa hanga ngaru hame bakiru kinyalong shitli hangi bakata kaperthai kan yo ngej balapha mame yanga ban hangne shishu kadang pensyai ba ujisu uyathu hakisenran ki jong u ba kino ki ba snap ya kajing hikai jong ki senran ki jong Jesus Christ kino ki ba snap bat ki ba ngej ya kajing elap jong ki senran Jesus Christ ki dai ban don ka ju kajing ngej khanang ba ngin ngej hau Jesus bat u Jesus hok pa jong u bat kum tang ni long shitli ya kane ka perthai te ka perthai kan yo tip bangi ngilong nau blai te lada kalong kum ne habangi pej ba don bun ki hun Kristan don ki hun Kristan ki pamane yo boleh hakasin sajang don ki hun Kristan ki pamane yo boleh hakas ngi sonde bat don ki hun Kristan ki ba hikai naka wei ki jinge per shaka wei ki jinge per ta kumno hege perthai kan yo tip bangi ngi dei kita ki nong but ba shisha ki jongu Jesus Christ andre aingu yo boleh ban pen shisha ye pi ye gane bau jisu umsha yangi ban pen snow ya kata ki jing snow kumba ong ki babun ki para Kristan ki ong ba Kamper, ngi per tang ka kerteng ka balang, ngi per tang ha ka jing yele niam handrai ngi pule, ngi nget yo ju ubelai. Handrai ngaku aban bu ya gane ka jing geli ladang, ngi nget pat yo ju ubelai. Kumno ngi la ban sibun ki kenhun. Pet ka ktin ka jong ubelai ka ong kumno ha ka gospel ka jong Yohanes, kala nong ka ba sipeu, ka ban bha ya gane, ka gospel ka jong Yohanes kala nong ka ba sipeu, ka da khot ka ba khat nriu. Ka Bible ka ong kumne. Kabakhan reu ka ong kumne nga don ki weipat ki langbrot ru ki bamlong na kane ka jingker ya kita ru dai nga ban watlam batkin snap ya ka ktin ka jonga te kin ya long shiken hun bat uwei unong ap langbrot hang ne ka ktin ka jong upulai u Jesus Christ dala de lo kren sha ong ba don sipon ki briu jonga kamamur haman la ka wei ka shnong haman la ka wei ka kanhun balang ki don ba ki breu ki ba ichisha ya oblai hanrai ki ngop lane ki kum don no ha kata ka kanhun balang ka ba ya lam bakla yaki tena kata ka da ublai upha ya ka balang ka basa ka jong u ka balang sewende advantis ban pen i ya phi ya kane ka jing shisha ka bangin si pule menta kenang ba onda pilios neu ya ka pin mi no bat nangta pin don ha kata ka wei ka met ka balong ka balang ka bala kli da u Jesus Christ te ka khubor ka bakan sai lani ka nongrim jong khubor ka ba shisha menta ka dei halor kata ka nongrim ba ngimla banong bangi don shibun ki kan hun balang namar ngi mane yau bla yau ju blai andrai ka ne ka khot ka krensha ye pienga bangi hap anon tangga wei lemda kumta am don shibun teli ki balang namar bau jisu usteng tang kawe kabalang. Ujisu usteng tang kawe kabalang. Taga jingli jong nga manta kalong ba. Balay ban shem ye kani kabalang. Lane balay baki we kim shem ye kani kabalang. Kabakongsan ye kata kadai kadao. Ngadon hadu lai sau tuli ki poin ban kadewi pi ye kani. Babalai ba kibreu kim shem ya baro ya kane ka jing sisa dai tangga balang sebende advantis ma badon ya ka Bible lane kidon la ka jong mo ka Bible rei am ngidon ka ju ka Bible kam tamang ne po India la panmi ya ka Bible tang da ka wei ka society te ngingim don da ka wei ka Bible han rei ka jing keli hang ne ka ban jubab ya kane ka jing keli to ngin ya pe e kat tu kat ne teli ki pon ka wei na ka daw ba ka ba penlong ya kibreu ba kim shem ya kane ka jing sisa kadai baki pensyong nong rim ya kejing ke jongki dah kejing sneu breu
Lapan syong nong rim ya kejingat jong ki da kejing syania hagi nong yalam niam. Lapan syong nong rim ya kata kejingat ke jong ki da kejing bun pat. Lapan syong nong rim ya kata kejingat jong ki da kejing snow syong shit. Kadai-kadai ke but ke jong usoitan. But ladangi pule ya ka kitab Genesis kalau nong ke basau ke dakot ke balai bat ke basau. Ngangit ba ki badan Bible pila pan ya page hi ya kene ke dakot ngitip ha ya kene ke story ha ka jing ya dai ya ki kun ki banengkong ke jong Adam bat ke im ukahan bat Abel. Haba ki lerang ba ublai ulakot ya ki ban wan lam ya ka jing knya aingu na ke banta ban map ya ki pop jong ki da ulang brot. Ubayang parsi ya Jesus Christ. Namar bau hagane ke jingkot ke jong ublay Abel ulakok ngu sneng ye ke jingkot ke jong ublay bat kum tau lo wat lam sisa yau tau lang brot ban ai kum ke jingknya ai ngu na bentang ki pom kat bau kan bat de humman jong Abel uperkat ban ai ngu yau ublay de kata ke jing mudur ke jong da ke jing snow ke jong te kum tau ong ba habangala ai de ke dok nut barok compare la dengan ai de ki sok ki pai ki banga rep handrai ngi yo i kat kum ke tu ke jing dia ublay da pitch snow bha ya ke jing knya jong kan handrai udah hunjrot bat udah paj hun men sim ya ke jing knya ke jong Abel balai hun ublay namar ba Abel ko ngu bat ai ya ka ai ka bau blay uptha ai te kum ju ka tin ke jong ublay ka ong ka kren sha yang ka ong ba la ka jing ko ngu ban ya ke jing knya daki hajar kilang brot. Tena kata kada ublay ubang isyakri ublay bathaw ka paneng bar ka kandaw. Day ublay ubang ila ban mane kat kum ke jing snow ka jongi. Kat kum ke jing snow tenat ka jongi lane kat kum ke jing snow thu ka jongi. Handrai ublay ubah tha yangi bar ubah dawa yangi ban mane yu tik kat kum ka ai ka bau labu ban nang ta kabar. Balai ba kibriu ki ban an syam ye kane ke jing sisa lane ki ban pediang ye kane ka balang ka basisa. Kadau kalong ba ki pensyong nong rim la ne ki ngej ya ke jing thu la palam ler jong ki ba bon ki nong ya lap hagane ke perthai ki ba penak thlit ki ba start ban kro bro ki ba kren jali jo bat ki ba bang ki ba don kata ka sur ka ba bang ban penbi ya ki bro na kata kadau ngi hapan husiar ngi im ha kapor ka ba usoi tanu penmi chibon kum kita kinong ye thu la palam ler kinong hikai balam ler ki ba ha ka jing pek ki jong pi ki jong na jerong ngim nang syu ban pen ye pher udai ba bakla na kata kadau jisu la ye thu la pa yang ye kane kat kum ga gospel ka jong Matthews kala nong ga bahanyeu ka khot ka ba khatsan ngakwa ban pule pi ye kane Matthews kala nong ga bahanyeu ka khot ka ba khatsan ga ong kum ni to sumar na kino ye thu lepa balam ler ki baya wan happy haka jingkup sni lang brod handrai hapo kilong suri bapenjon sengap bahaya kan isin to sumar na kino ye thu lepa balam ler ki ba wan happy ha ki jingkup sni lang brod handrai hapo kilong ki suri bapenjon kane kadai kajing shisha bau syaitan ru upen mi ya kinong tray ki jong ha kane ka perthai ya ka ban syukor yang iki bro ublai ru upen dan kam dangi ki bro ban ya lap ya ka jing shisha ban pen i ya ki paranong chong chong jong kane ka perthai ya ka ta ka jing shisha bat khnang bakin tip ban pen ya pher ya ka babakala bat syaitan ru da ka ju ka jing tray ka jong ba un pen dan kam da ki bro ya ka ban pen bakala khndet ya ka tin ka jong blai khnang ba ki breu kin ngej ya kata kum bau trei ya ka im bat yau Adam na kata kadau apostol Paul usyakri jong ublai ula ayangi kane ka jingmaham ha ka chithi ka ba ar ka jong usyaki koren kala nong ka ba khatway ka da khot ka balai ka ba sau bat ka ba khatway to ngini pule kane snau tanat bha ka ong kum ni han rai nga shapting yo ba kumno ru kumbau tau seng ula syukor ya ka em da ka buitsen beman jeng bakumta on pen pot plak ya ka jingmot jong pi na kata ka ba chisar tap ka mensim bat kata ka jing sngur ka ba hau kris ka ba sau namar lada shisha uta uba wan happy uya lap ya waipat u jisu ya uba ngim shem la ya lap lane lada pi pediang ya waipat umensim ya ba pi pim shem la pediang
lani ya ka waipat ka gospel ya ka ba pi pim shem lepdiang pi lep ha ban yasha ya kiru kada khot ka ba khat lai namar kum kita kilong ki apostol ki ba arrap ki nong trai ba syukor kan ki ba pensrim yalade ya ki apostol Christ hang ne ka ktin ga jongo belai ki athu syayangi ba hagane ka perthai amdai barok kino yalap ki dei kino yalap ki ba wanau belai bat amdai barok ki ba yalap yau Jisu ki dei sisa ki nong trai ki jong Jisu bat amdai barok ki bara ya ka gospel ki dei ki nong trai jong ka gospel hanrai ladang ipet ya gane ka khot ka basau I kumba wa apostol Paul ong ladang ki breu ki alap ya ka gospel ka bam shisha lada ki breu ki alap chapang u Jisu ubam shisha lada ki breu ki alap chapang u tau muslim bakut ubam shisha ki breu ki apadiang ba kat ba unong yalap ubay yalap ya ka jing shisha ki nong kren ki ba kren ya ka jing shisha ka perthai ka bangi imenta kadai ka perthai ka ba isi ya ka jing shisha barok unong chong shenong ukwa ay ya ka jing shisha tang ba umla pat deban pediang ye kana mar haba pau ka jing sisa ka pau ka jing bakala pat ubreu kwa ban phala ye ka jing bakala ka jong una kata ka dau apostol Paul ong pe yo pisha riam kum basha riam ka im u adam haba ubleu long menambam yo ding ubatip ye ka babha bat ye ka basniu ha ka sni ka men bam da ka bayap enyap sisa usoitan wan pat deban pen bakla ye ka ni ka ju ka karum kumor ong pin yap sisa hanrai ba ublay utip bahag kata sni ka ba phibam un pen pek iki khmat ka jong phi bat phin long kum ki we na ki blay kata ka dei ka jing syukor ka jong soitan nadu ka to por bat hagine ki sniro ki nong yalap ki babun ki ong compare ladangi don hakano kano ka balang compare ladangi don hakano kano ka kanhun balang namar bangi yalap yau Jisu handrai ka tin ka jong ublay ka bangala dep ailan ni pinadu basdang kam day tang habang yaro yaw Jisu. Ninyong gibalaj im. Ka Bible ka kren syai ba. Ya kata ala da pipule ka gospel Matius kalanong ka ba hanyo. Kada khot ka ba arbawai. Om barok kita ki ba ong hanga atrai. Ki ban yo leche ki hima. Jong ka beneng hanray tang kita ki bale ya ka monuk pa. Te hang ne ngis no tu. Baka kam day tang ka jing yaro. Kajong iya ka kerteng kajong Jisu la pentik na bayangi la pelaj im. Jisu la ukran syai ba ka gospel kajong Lukas kalanong ka bahan reu. Ladangi pule hang to ka Bible ki athu syai yangi ka ongkum ni tong ini pule. Hanrai balai ba pikot yang atrai. Bat pimle penban ya ki ki banga ong pi. Unong penim jongi Jisu Kristus. Uang ba ba pin khot ya ka kerteng ka jonga haba phim ngai pat dai ya ka ka bangala ong ipi hang no Jisu ong ingi ki ki bau Jisu ong ingi ki dai ba ki bala thotlut ha ka ni ka Bible tengin si pule chibit ngini penchai chibit ya kita ki nongrim lane kumno bau Jisu la seng ya ka balang ka jong u khnang ba mapi manga ki ba im ha ki arta ngini yo tip ban penyaso ya la desya kata ka kanhun ka ba unong pen im jongi ulong ukli ya ka bat sagawai ka pon babalai ba ki bru ki ngop hagane ka balang ka babakala lane ki ngop hagane ka balang ka bamyadai kat kum kaktin ka jong ublai ki pensyong nong rim halor kane lane ki ngek halor kane ba ki pek no ya ki kamba kaperthai ka bangi im menta kadai ka perthai ka ba pensyong nong rim lane ka ba ngek bi tang syo ya kanu ka balang kabala ban lek ki kamba ki pastor ki bala ban penkia ki pastor ki bala ban lek ki kamba lane ki nong trei jong kane ke perthai ki bala ban lek ya kata ka kamba te ki laong kane ke balang ka basya kane ka wei na ka buj ka jong soitan ban pengop ye ki breu hanrai ka tin ka jong ubulai ka klem sya ye pi yang klem da don ka jing hikai halor kane ka nong rem ngimla ban pensisya batang baki bala ban le ya ka kamba kala dei ka balang ka basisya ngila ban ye pule ya kane na namar ka wei na ka jing trai borba ka jong soitan ya ka ban pengop ye ki berusya ka jing bakala ka dei halor ka nong rem jong ka jing le ya ki kamba ladangi pule na ki kita naga kitab jing pen pau kala nong ka bakhat lai ka dakhot ka bakhat lai bat ka bakhat sau pet ka jing trai kam borba ka jong soitan kum nu ban syukori pi nga
jing ben pau kala nong ka bakhat lai kada khot ka bakhat lai bat ka bakhat sau ka ong kum ni bat ulale ya ki dakhla bakrau kat ban pen hiar ya ka ding na bneng chekendeu hakmat ki breu ka bakhat sau te usyukor no ya kita ki ba shong halor kata ka kendeu da kita ki dakhla ya ki bola aibor hau ban le hakmat uta umrat klau sengap usaitan un sependan kam ya ki syakri ki jong u kan mak bahaya kan ni bau syaitan udan ki syakri ki jong u udan ki nong terai ki jong u udan ki nong yalap ki jong u bau un sa aibor ya ki bakin le ya ka dak ka ba pela bada kita ki dak ki ba pela ki jong ki pekat kum kan ni ki jing ong jong ka tin ka jong blai wat ka ding na beneng kin sepenhap tang ban syukur ya ki breu ban ong ba kane ka dai ka balang ka ba shisha Henry ublay uba ik ye pianga kan sepoi ke por un yathu bakine kinong le kam bapla kini kinong penkhia ki bam yadai kat kum gamon ka jong ublay on sekentaj iki ye kata ngila ban pule na ka gospel kat kum Mathias kalanong ka ba hanyeu ka khot ka ba arfu ar hadu ka ba arfu lai tangini pule kane Mathias kalanong ka ba hanyeu ka khot ka ba arfu ar bat ka ba arfu lai ka ong kum ni Shibun ki ong hanga hakata kasni. Atrai ngingim shem le alap haka kerteng ka jong me. Ngingim shem la be no ya ki ksut haka kerteng ka jong me. Ngingim shem la le shibun ki kamba ru haka kerteng jong me. Kabar hulai anda kumta te ngaru ngan ong persyaki. Ngamju itu ya pi. Kilek no nanga pi ke baju trai baman. Sngau syirkai. Wala ada kilaban le shibun ke kamba, wala ada kilaban yalap ya ke kerteng ke jong Jesu, wala ada kilaban backsuit, wala ada kilaban penkhia shibun ki bapang. Hanrai habakim le padai ya kamon ke jong blai. Bar habakim ya padai ha kata ke nongrim ka bau nong penim jong Jesu Kristus useng. Habakim pediang lut ya ke jing shisha ka bau ulah hikai yang ikat kum ke tin ke jong blai. Pleng ngidang long ki nong trai ki jong soitan habong nong trai beman kamut ki nong trai ki jong soitan tena kata kadang wa khot ngat aware pi ko ki perlok ki perjor ki bepej ya gane ka program snau ha mentangan pej pada ban pen pi pada saya ka balang ka basisha ba ngile snau thu ya kine ki jing syukor ki jong soitan bat mentangin pen pada pi ya kata ka jing khot ik ke jong Jesu yangi bangin don no ha ka ne ka balang ka basisha ka balang ka balaseng dau Jesus Christ bat ka balang ka ba Jesus Christ ukwa ba wei unong chok silong nyong gani kepertai unya dan benta bat ka kenang ba habauan unyo ban syau yangi teban itu ya ka jing shisha kadai da ka ba bej da ka ba pule ya ka ketin ka jong ublai namar ba ka gospel ka jong Yohanes kala nong ka ba khat nyu ka khot ka ba khat nyu u Jesu ong to pen kentang ya ki da ka jing shisha namar ba ka ketin ka jong ublai kalong ka jing shisha tena kata kadau ban but yau Jesu ban ngek yau Jesu dai ban pen syong nong rem dai ban an pen sle ya pi yang ala ne dai ban pen kop yangi halor ka nong rem jong ka tin ka jong ublai khnang ba u soitan un don bor ban pen ngop ya pi yang na kata kadau u syakri jong ublai u Isaya pila ban pule ka ne Isaya kala nong ka ba pra ka da khot ka ba arpeo kaum kum ni tong ini pule gani Isaya kala nong ka pra kada khot ka ba arpeu ka krenshai kaum kum ni ya syaka hukum bat syaka jing phala lada kim kren kat kane ka ktin shisha ka jingmi kasni haki amdon ka jingmi kasni haki ka ktin ka jong blai ong ya syaka jing shisha bat syaka jing phala lada kim kren kat kane kabumut ka jing syai ka bapura kampat don naki tena kata kada haba wanu no beruban yalap haba wanu no beruban hikaya pi haba wanu no unong tray jong ka gospel hikai ban penbit ye pi chim da ka bible bat pen shisha
hato kita ki jingkren ki jong u ki dai nem ki bal manjur dau belai han rai ka wei na kata ka ba ki kin buri ye ki wei ki jing hikai ki la ban long ki kham start ma ki ban ye ki nong trei ki jong u belai ki la ban don ka tin ka thlit ka ba snau bang bat ka ba snau thiang ban ye ki nong trei ki ba shisha jong u belai rai tang ka wei ba ki kim la ban kren kata ka long ba kim la ban kren ya ka hukum ka jong u belai kin persang ban buri ya pi na ka hukum jong u belai bar kata ka hukum ro na maram ngitip kum ki kristan ki dan sipau teli ki hukum ki jong u belai ban pedang gini ki sipau baro ka wei na kata ka ba usoitan umla ban hikai ka dei sepang ban buram ya ka hukum ke basau ka badai ka bakren sepang ka sebatan tengin sipule sibit khamshai ya kata tena kata ka daung ngikum ka balang sewende advantis ngidon ka jingkit khia ngidon ka jingkit klik na ka banta kane ka jing shisha ban pen i ya pi ya ka balang ka bau jisu useng hidalade lanang i pule ya ka chiti apostol Paul sya kanengkong korin kala nong ka balai kada khot ka bakhat wei ka ong kum ni namar abdon bala ban seng da ka wei pat kan nongrem na lor kata kabala la seng kabalong u Jesu Kristus ken omdon da wei pat lane omdon da ka wei pat kan nongrem bangin penyeng ha ka jing yadai jong ka jing seng balang lek no da kata ka nongrem ka ba unong penim jong hi u Jesu Kristus dalade ula seng tena kata ka daung ni pet ki kita ki nongrem ki ba unong penim jong hi u Jesu Kristus ula seng ula bu na ka benta ka balang ka jong u khnang ba ki ba ngek kin yo but kum ta thik aingu yo blai balang ba ka ktin ka jong u blai ka Bible ken ngiyo ilut ya kine ki nongrem ki ba unong penim jong hi ula seng ka wei na ka nongrem ka ba scam bat ka ba ngimla dalai ban klet ya ka kata kalong u Jesu kat bau dang don hang kene ke perthai ulah hikai ya barok kinong song sinong jong ka ne ke perthai ki badon ha ka to ka thany ha ka to ka por bat kumju ya pi nga kadang dai ke jing hikai na mar bakat jing don jong ka Bible kata kalong ka jing i pek ba ya ka gospel kat kumu Matthews kala nong ka ba ar pheu ar ka da khot ka balai pheu ar bat ka balai pheu lai tong ini pule ya kane ka wei na ka nong rim ka ba u Jesu u hikai wong khnang ba Pinyotip ya kanong rim jong ka jing hikai jong kadai kanila da pikwa ban yo like im Matthews ar kada khot na du ka ba ngan pule na du ka ba lai phon reu ka ongkum ni ko nong hikai kano ka hukum ka bakrau na ki hukum u Jesu ulia thu ho men e yo try u bau blai jong me da ka donut jong me baro bada ka mensim jong me baro bada ka jingmut jong me baro kabalai phu pra kane keng kalong ka hukum kabaneng kong bat ka bakrau kabar pat ru kalong kum kata men i yalau paramarjan jong me kum bayalade kabasau pheu ha kita ar ki hukum lasdin ye ka hukum baro bat kino ya thu lapa hang ne ngiyo i bau Jesu ukwa ya wei pu wei nong chong chnong jong kane ka perthai ban i ya ublai da ka donut bat da ka jingmut baro namar kane ka long ka hukum ka baneng kong bat ka bakrau bala da ngingim nang ban i ya ublai ubalong utenrai jong ka jing pendim jong i ulong utenrai jong ki ai baro ki badon ha kane ka perthai ulong utenrai jong ka met jong i da lei ru ngimla ban i yaki parapreu tena kata kadau u Jesu ang ba lada pila ban i ya ulai da ka donut baro am ke jing i arnap am ke jing i ban le hajrong kum kita ki bariu bulai lane kum kita ki ba ba cha ke jing yesen lane kum kita ki ba kit khia bo ka balang na kata kadau ngi im ha ki sngi ki ba ma bat ki ba shirkai dan khandiat ki bariu ki ba i ya ulai hanrai ki bun ki ba i ya ka balang kata kadai ki jing ma ban long ki riu ik balang klam ke jing ik yo bulai ki dai ki to ki nong shun ki bashar khai ba ki jong bulai ki breu ki ba ik tai ka balang haba fi persyang ban hikaya ka ai ki jing shisha na ka tin ka jong bulai ro namar ba kim dai ki nong hikaya na ka balang ka jong ki kim kwa shu
ban pelit ya ki skor ke jongki kita ki dai griu niam ki ai ki ba isi yau jisu ki ai ki ba shun yau jisu ki dai griu niam ki jiu han rayu belai kwa ipi yanga bangin i ya u da ka do nut baro na mar habangi i yau belai da ka do nut baro habau kren ngi sha skor ban ngi kloy ban yo snow ban ngi kloy ban pediang ya kata te na kata ka dau jisu ong chai hang ne ong balade me kwa ban yo e kata ka jingim i le yakine ki arteli ka wei galong ban i yu para marjan kum ba i lode hakine arteli ki hukum la pen ya so ya baro ki hukum bat kino itu lupa kebamut ka kedeu bet ya ki chipeu teli ki hukum ki balabu jingken mau ha ka kitab Exodus kala nong ga ba arpeu uji sum kwa ban i tang kendai teli ya ki hukum jong pa jong u habala i da ka do anut baro kemut baro chipeu teli nadu ka baneng kong hadu ka ba chipeu ka ba kentup ya ga sabaton ken bat nang ta ini pe cucu ya ka nongrem lane ya ha ka jing ya dai jong ga nei ka jing i Handrai ki babun ki breu usaitan ul persyang ban hikai ban simtang ban kenang ban yo riam ya ki breu ula penrung hakikat to kat ne kinong yalam niam la ne haki waipat ki kenhun balang ban simno tang ya ke ne ka jing ik ka baar ban ya ik ki para breu ban le ba pe ka tin ga jong bulai ka don ayu ban ong yangi na ka sithi ka ban kong ka jong apostol Paul cek kinong kong ko rin kala nong ka bakhat lai yang ini pule ka ne kendiat khat lai kala nong kada khot ka ba nyadu ka baneng kong ngan pule ka ongkum ni langa krenda ki thlet ki breu bat ki angel haba ngamdon ka jing i ngala jialong kom ka wiang renong ka basawa nekum ka syakuriau ka bariu syau syau ka bar balada ngadon ka jing thu lapa bat ngala syempang ni ka jing mayan baro bat ka jing tip baro bat ngala donro ka jing baro kat ka ba pen kenria no ya kilom haba ngamdon ka jing i ngamlong ai ruem kabalai bat ngala sam ya ki ai barok kat ki bangadon ki jonga ban ai ki baduk bat ngala ai ti ka met bantang bat ngamdon ka jing i ngam mentoy ai ruem hang ne ka tin ka jongo bolai ka thu sha yang i plan baladang imdon ya kata ka jing i ka ba shisha ya bolai ka banadu ka donut ban ai ka jing hikai ka ba sha ya ki breu long le no ai kata ka jing penak telit jonga ban yalap long le no ai kata ka jing start ka jonga ban kren ya ka jing ya ka tin ka jonga boleh le long le no ai kata ka jing la ka jonga wat ban penkhia wat ban kenria yo lumba kat kum gane andrai haba ngamdon ka jing i ka ba shisha ka ba wanau boleh kadai ka jing i ka be thu lut ya ka jing shisha kat kum ka tin ka jonga boleh shaginong shong shong jong gane ka partai kam dai ban Pek ha ko da khot ka basaw ong kumno wat ban ai ya ki ai ki bangidon ya ki baduk dan sibon ki kenhun balang ki bersang ban penbit ya ki breu khnang ban kring ya ki siapo ka balang ka jongki da ke bekile isen ai ya ki baduk hoi u blai klem khang yang i ban le kata kadai kum ki kadai ka kamram jong ki kristan hanrai ka ai ka baneng kong hang neu apostol Paul ong ba ya thu shwai ki sapang ka jing i u blai ya ki bat nang ta kumno bakin i ya u blai da ka do nut barok bakin sumar ya ki hukum ke jong belai kata kalong ke badan kam lada kim yo ya kata ka jing i ke jong belai lada kim nang bandi jauh belai peleng kata ka jing yarap ke jongi kata ka jing kren ke jongi kalong kum ka syakuriau ka bacu sawa ka bamut ka bamyalam yaki sya kata ka lenti ka ban yo ya ka jing im ka babam jukut bat nangta cucu ujisu ong ya kane haga gospel kat kumuyonis kalanong ka ba khatsau ka dakot ka ba khatsan ngiti bahaya kade kerakot uang ka nongrim ka wene ka nongrim ka jong jisu ong ngam na don kam ai ya kata ka jing start ka jong pi pan ruai ngam na don kam ai ya kata ka jing lui ka jong pi ngam na don kam ai ya kata ka jing smart ka jong pi ban le jing eseng namar ba ka baneng kong ai ngadon kam kalong balada pi i nga sumari ka hukum jonga te habangi sumari ka hukum ka jong bulai ngi pen pau sya ka partai bangi i jauh bulai Barhabang i jauh belai kata kamut yin sawan pat dekeng kita ki jingle jing yaseng yin sawan pat dekeng kita ki jingle bah namar bangiles no thu bau belai jongi udai uba kwa yangi ban le kita ki ai te ka ba kong san bat ka ba nang kong hi ka ba wan nadu ka donut kalong barhabang i jauh belai ngin pen pau sya ka partai da ka ba ngi sumar ya ki hukum ki jong belai na kata kata aku ba bon ki bru ki perkhat ba ka balang sabende advantis ka sumar ya ki hukum
Baki chong sngi ha ka sngi sebaton ka dai ka wei na ka hukum ka ba kraw bat ka ba ublei ula penlong ka kum ka dak hapdeng jong u bat ngi hang ne ha perthai kam dai ka ba kan pen im yangi hanrai ka dak jong ka jing pen pau ka jongi bangi I yo play namar ba ula her na beneng ban yap hagding penakal beri na ka bentaban suspa ya ki pop ka jongi ta kum ta hadin bangi la snow tho ya ka ne ka jing I ka jong u ngi hap an pen pai da ka jing I ka la ka jongi u banong kenrat ka I ka ba memon ya nga ban le na ka benta jong mi u jisu hang tau long la da mi I nga kun sumari ki hukum ki jong na da ka do nut baro tena kata ka daw nga khot lang I pi barok ki para nong shong chnong jong gani kari jongi banang ne shikmat lada pikwa ban pen pau ba pi I yo boleh sumarlut ya baro chipeu teli ki hukum kalong kum kadak ka ba pi I ya u Yesus Kristus basa ka wai shishu kaktin ka jong boleh ka ongingi na ka shithi ka banang kong ka jong Yohanes kalanong ka baar ka shithi ka banang kong ka jong Yohanes kalanong ka baar ka dakhot ka balai bat ka basaw ko ongkum ni bat ha ka ni ngitip bangi itu yu ladang sumar ya ke hukum jong u utau boong nga itu yu bat sumari hukum jong u ulong ubalam ler bar kata ke jing shisha kamdan hu sengau syirkai babun ki Kristan ki kenhun balang Kristan ha ke perthai ha ka kenhun Kristan baper ki ongi I yo Jisu ngitip ha yo Jisu Handrai kat bala poi pada hau pot banong pihak ban sumar ya ke hukum jong u da ka ba pin chong sngi ha ka sngi sebatan barok ikan randin tena kata ka dau ka tin ka jong boleh ka ong ne la da pi ong nga itu yu bat nga I yu handrai la da pim sumar yu pi dai kinong syukur tena kata ka dau nga u boleh kwa IP ha ka ne ga por balang ba ka ne ka khubor knang ba pin omlong kinong but jong utau nong lam ler ani kinong but ki jong soitan nang ne shikmat lada pi phla ba pi itu yu Jisu pediang yu bat kongu yu bat sumar ya ki hukum ge jong u sakawai kada khot ka ban pen an scam Jisu ya gane kadai halor ka jing ong ga jong u Jisu Kristus ha ga gospel kat kum Yohanes kala nong ga ba khatsan tangini pule gane snau tanat ba u Jisu dai nuksa u jongi ban pen pau ya kata ka jing I ke jong u ya pau jong u da om tang ba Ukraine handrai udah pen I ru da kikam ka gospel kat kum Yohanes kala nong ka ba khatsan ga khot ka ba shipeu ong kum ne lada pin sumaria ke hukum jonga pin yo yaine ha kata ka jing I jonga kumbanga ken ngala sumari ke hukum utau kpa jonga ban nga yaine ha ka jing I ka jong u snau tanat ba ka ni ka jing hikai ka baunong penim jong yu Jesus Kristus ong ba lada pi sumar ya ki hukum jonga pinyo yaine hanga kumbangaro ngala sumar ya ki hukum ukpa jonga kum tanga yaine au kata kamut ba haka klip mat ka bangi ngim sumar syu ki hukum ki jong u boleh kata ka dai ka klip mat ka ba ngim yaine syu bat u boleh ka bamut ngim kwa syu ban trilang bat u boleh te ka tin ka jong u boleh ka ong bala tang kita ki biyaine haduk ke bakut kita ken ki banyo lajim kabamut ba ngi hab ban sumar ya ki hukum ki jongu belai kat banginang im batang sa hakane ke perthai lada shisha ngi kwa ban pen pau bangi long ki biyaine bat ki bakok ngu ya kata ka jing hikai ka bakut bat ka shisha ka jongu belai basa ka wai ka nong rim ka bau nong penim jongi wai useng ya kata ka nong rim jong u dah ha kata ka balang ka shisha ka jong u kalong ka jing pen baptis u Jisu ubadai ukun jong ubulai ubum dan pop ha ka jing shisha ka jing pen baptis ka dai bai ki badan kam tang na ka mentaki bru ka pop kum ma phi mat manga hanrai khnang bakan long ba om dan dau shu ba om dan shu ka jing yaj bakala u Jisu Kristus wat lada dan kam ha ka jing shisha ya ka jing pen baptis hanrai bu ya ka ne ka nuksa ban long kum ka nong rim ka baskem na ka banta ka balang ka bashisha ka jong u tong ini pule ka ne na ka gospel kat kum Matius kala nong ka balai kada khot na do ka ba khat lai ngan pule ka ong kum ne anda kum tau Jisu ulawan na Galilea shakawa Jordan hau Yohanes ban yo pen baptis tu hanrai Yohanes ula khang yu udong ngadon kam ba on pen baptis yang dame te mewan penban hanga u Jisu te ulu yathu bat ulong hau to sya menta nabakum ne ken
kalong kabadai yangi ban pendep ya ka hok baro onda kumta ula sya ya Jisu ang ba wala da ngam dan kamro handai ka dega kam rambangan pendep ya kane kenang ba ki kun jonga ki bala syai le chisngi ki ba dan hakane ka sla perthai kin yo ya da kane ka juk kalanti nakata kadau ka jing pen baptis hadin bangila rangba hadin bangila snauto ya ka jing penimai ka jongu bulai idan kam ken ban shim da ka balai hiar syakawa kumbau nong penim jongi Jisu Kris ulale ya kata tena kata ra gadau don ki balang ki ba persyang ban a ya kane ke jing pen baptis ya ki kun long kena ki badang red ki ba peli ki bempatip ya kaduk kadang ki bempatip ya ka hok ka pop ki bempatip wairo utang nong penim na kata kadau ki babon ki na khot jong ka balang Kristan haki ladangi ngi pediang ya Jisu klem des ngauto ngisulong tang ke kerteng kajing kela kamdon ha kajing im kejongi kajing long kajing man kejongi kamdon kajing per hanroi hadin bangilas ngautu ya kajing i kajong ulai ya kajing shisha bat ngishim ya kata kajing penbaptis ya kaba unong penim jongi ulayai lang ba kumtaken on pen khoj ya kadok nut kajong pi kajong bat haba kadok nut jongi ka khoj kajing long kajing im ka ba man kasni kadon kajing per ka bakrau bat kajing kela namar ba kajing kela kadai bandon bat kikam kajing kela kadai ban pau da kata kajing im babha kajong ni ka baman gasni bat sagawai Jisu upen khamti ya kajing syai ka bapura kajong ha ka balang kajong da ka babu nuksa ba ulet jing yeseng man lagas ngisbatan amdan ka wairu ka jing hikai ka bangingi hikai thamai like no ya ka ka bau nong penim jongi ula dep le ya gane phila ban pule na ka gospel kat kumu Lukas kala nong ka basau ka khot ka bakhan reu ba Jisu la poi ha Nazaret ha ka shnong ka bala penhe penrang bayu bat kumta ha ka ngis batan ula leit rung ha ka sanakok bat ula shem ya ka jing tho ba khoj ka bala na ka kitab ka jong Isaya kum tau la pule te phi bat nga baro ki ba ong bangi dei ki nong but Jisu ki ba ong ki dei ki Kristan te la dang ngikwa bandon ha kata ka balang ka jong Jisu ka balang ka basisha ngi hab ban le jing yeseng man la ka sabatan na kata ka daw ka balang Seventh Day Adventist kadon ka kubor ka ba kraw tam na pedang ki kan hun balang baro kata kalong ban penbena lane ban khot ya ka perthai kaba im ha ka badan lepa ha ka jingma jong ka jing cha chukor ka jong soitan ha ka jing rem ya ki briu ki balui loi da ka jing hikai ki bathala ban lek penbena ya ka khubor jong angel u banengkong ya ka bangila ban shem na ka kitab jing ben pau kala nong ka bakhat sao ka khot ka bahan riu bat ka bahan nyeu ka bakhot pule ka ne ka bakhot bat bawer ya pianga ban shifting bat ban ai ke buram yau tau belai ubathau ya ke beneng bat ya ke kendeu tong ini pule jing ben pau khat sau kala nong kada khot ka bahan reu bat ka bahanyo bat ngalyo i ya wei pat wangal ubaher hapdeng ke beneng ubadon ya ke gospel bom jukut ban ya thukhana ya kita ke ba shong halor kata ka kendeu bat kita ki kinjaban reu bat ki jait bat ki thlet bat upai lang toro ka bahanyo Barwong na kaktin ka bajam to shifting yaw balay bato ay ka buram yaw na balawan ka por ka jing bishar jong bato pinya manedem yaw taw bala taw ya ka beneng bat ya ka kendew bat ya ka durew bat ya ka pukri ngi khot bat ngi weri pi bom day baro ka jing mane balay ka day ka jing mane yaw balay andai ka don tang ka way ka jing mane balay ka basisha kata ka long ban mane yaw balay kum unong tha bat unong penlong bat unong penim jong pi jong pum no ban itu kano kajing mane blai ka badai kajing mane blai u taw bala thaw ya ka beneng bat ka khendeu u blai mar ndep thaw ya ka beneng bat ka khendeu riusni ha ka sni ka bahanyeu u blai u la chong sni pule ya ka ne ka Genesis ka lanong ka ba ar ka khot ka beneng kong bat ka ar ka la kren shai hai ka ni hadin mo bule de thaw ya ka ne ka pertheu de thaw ya pi ngai ki mrat mereng bat borok ki badan ha ka ula chong sni
bat kumju ha ka we na ka hukum jong u ka balong ka hukum ka basau Exodus ka lanong ka arpeu ka khot ka prah do ka khat we u bleu lo ong shai to kan mau ya ka sebaton ban rakhe khot ya ka na bar hendrius ni men le bat men trei ki kam jong me han rai ha ka sni ka ba hanyo ka balong ka sabaton utrai u blei jong me pek bahai ka ni ka sni ka ba hanyo ka badai ka sabaton ka jong utrai u blei jong me ha ka ni ka sni men omle ya ki ai shakri jong me lam neu nong wei ba po phalor jong me lam ne kim rat jong me na ba ublei han riu sngi ula thau ya ka beneng ba di ka khandeu han rai ka sngi ka ba hanyo ula chong sngi ula kerkhu bat ula pengentang ya ka tena kata kadau nga khot bat nga weri pi ki parlok ki parajor baro balada pi kwa shisha ban mane yo ublei ba shisha ban don ha ka balang ka ba shisha kadai be tang ka jing mane yo ublei ha ka sngi sebaton ka baki bruk ong ka sngi sajan batong ini page katu kat neteli na ka kitab jing pen pau kala nong ka bakhat ar ka da khot ka bakhat ar ka ong kum ni jing pen pau kala nong ka bakhat ar ka da khot ka bakhat ar ka ong kum ni te utau yak jakor ula sngo bitar lep ia kata ka breu ka balai bat ula lek no ban ya lek thma bat ya kita ki basa dau sumbai jongka kita ki basumar ya ki hukum mulai bat ki bat ya kata ka jing phla yau Jesus Christ sengap bahai kan ni yak jakor ulas ngau bitar lep ya kata ka breu bat ya kita ki basa dau sumbai jongka habang basa hang ni kamut ibenta iba khendiat lane iba ya dai thik bat katai ka original lane katai ka ba shisha ka ba ublai ulaseng bar habakum ta usoitan ya kita ki bi dai thik katkum kata ka nongrim ka jong ublai lane katkum kata ka jing shisha ka balang ka ba laseng da ublai ki bale ya ka mon ka jong ublai usoitan ubisni usoitan u kwa ban penduk jaj ya kum gini na kata kada upendon kam dangi higi breu ban ya isi para breu bani isi ya kino ki bayalap ya ka ketin ka jong ublai ka bakta mat yong ya ka jinget ka jong pi ha ka jing sisa fi dai ban kemen badang ublai udang penmi yangi ban keren ya ka ne ka jing sisa na ka benta bau kwa ba pinyo asneu ya ka ba pin pai no na ka jing bakala dai usoitan u isi ya ka ne na kata kada ukwa ban ya le persya ka bakum no ka jinglong jong ka ne ka balang ka basa ka jong ublai kabakum no kan ka jinglong ka jong ka ne ka balang ka ba ublay ong ba kadai ka jonga idai bandan artli pe hang to ka ong ba kibakum gino kita ki basumar ya ka hukum ublay bat ki bat ya ka jing plau Jesus Christ kine ki dai bandan hau Kristan om dai tang bala pediang yo Jisu lendet no ya ki hukum na kata kada aku babun ki bro ki yo ya kane ka jing hikai ka ong habang ilangai yo Jisu ngim dan kam syu ya ki hukum Handrai kamlong gumta lada pikwa bandan benta pidai kita ki balang ki basa ki jong ublai ki balasyun ya pi dau soitan kamut pidai bandan ya ke hukum ki jong ublai paro speu tali bat nang ta pan nget yau Jesu na maru soitan utrai hakau aga dur ka ba ban pen kelumar ya pi haki por ke jingwan long bru Jesu cikane ke pertai soitan upen ki ya ki jiu ban isi no yau Jesu bat ban i ye ki hukum bat haki juk ki ba menta bat dau soitan utrai kalong ban i yau Jisu bat isi ye ki hukum tena kata kadau lada ngi don tangka wei na kani kadang ap lepai pianga haka jingma bat ka jingyap kala ap lepai ngi bat nang ta susu kadang i pule na ka haka jing pen pau khat sau kala nong kada khot ka ba khat ar kong kum ni hang ne kadang ka jing yaisha jong kita ki reukhut kita ki basumari ki hukum ublai bat ya ka jingit u Jesu ngap ka ban biang ya ka ju hang ne ka dan ka jing yaisha jong ki reukhut jong ublai kit au blai haba ong ki reukhut jong ublai kamut kita ki basumari ki hukum jong ublai bat ki bat ya ka jingat u Jesu ladang ni sungai u Jesu klam sumari hukum ki jong ublai plan ngim pat dai kita ki reukhut jong ublai ngidang long kita ki nong trei ki jong soitan tena kata kadau ublai u i ye phi ko ki parlok ki parajor baru i jenga kum chu
Ba shwa bangin kut ka jingyai lanti ha kane ka perthai. Ublai wa yang ne ka khubor ka badai biang yangi bangin snow tho. Na kata daw ha ka kitab jing ben pau kala nong ka ba khat pra ka da khot ka ba saw tong ini pule ka ne ngas snow tanat ba ya kane ba ublai u ichi sha yangi wang kum ni. Jing ben pau khat pra kala nong ka da khot ka ba saw ong kum ni. Te ngali o snow ka wei pa ka wei ka tin na beneng ka da ong. To ya mi no naka upai lang jonga. Bapin om ya shanglem. Bapin om ya shanglem bat kita ki pop jongka. Bat bapin om ya pediang na kita kijing yap them jongka. Ublay hashwa ba un penkut no ya kene ke perthai. Ban syok da kijing syok yap them ya kene ke perthai. U khot ya ki breu ki jong u ki bayok sngew. U klam khot ya ka balang ka babakla bakan kela ka bamut. Handrai u khot ya pi ya nga ki badan haka. Bat ki ba i ya ublay ha ka jing cha hikai bakla. Ngila kumdon ha kata ka balang ka babakla. Tena kata kata ublay upha ya kene ka khubor. Baki ba i ya ublay kin yo sngew. Namar ko mangila ongi pinaduk basdang meneba haman la ka wei pa ka wei ka kanhun balang kidon ki bru ki ba i ya ublay. Te kita ki ba i ya ublay haba kil yo sngew ya ka khubor ka jong unong penim jong ki. Lada kidai kita men basan. Lada kidai ki pastor, lada kidai ki nong yalam niam, lada kidai ki senglong kemiru, kin om nyau ya kata ka kerdan, handrai kin mi no. Namar kila snow tu, bakila don haka balang ka babakla. Kat bau soitan perchang ban trai sitom, ki bun ki rangba balang ki temen basan, ki pastor lani ki nong trai jong ka gospel haki bun kenhun. Ki kumnong anong ba ki snow la ran ban mi. Nakataka nagadaw jong ka kerdan ga jong ki handai ken mau ka kerdan jong pi jong kamla ban pen im yangi kadai betang da ka bangi bot ya ka jing sisa ka bang nong pen im jongi uhikai ladangi pule na ka gospel kat kum yohanes kala nong ka ba chipeu kada khot na do ka ba lai ka kum ni yaune unong ap jing khang ulapli te kita ki langbrot ki ngap ya ka tin jong u bat ki langbrot laki jong hi u khot da ka kerteng bat uelam ya ki shabar. Bar habau la penmi no yaki yala ki jong uya Yeshua jong ki te ki langbrot ki ya bot ye o nabak ya sngow thu ya ka tin ga jong u ki langbrot jong u blai la da pi long ki langbrot jong blai ha ka no ko jaka ka ba pi don ha ba pi sngow thu ba pi dang don ha ka ta ka nong rim ka babakla la ne ka balang ka babakla ka bam hika ye pi ban mane ya blai ha ka sngis batan la ne ka bam hika ye pi ban sumari ka hukum ki jong u blai mi no namar bau bulai udang ap ye pi yang bangi don kam ban mi no namar ba ka bible ke yathu sha yang ka ongkum ni bala dangi i yau bulai ni sha skoro ya ka tin ga jong bulai ngap ba yonis kala nong ba pra ka da khot ka ba sa phum nyu ko kren ni jar ubalong na bulai u sha skor ke tin jong bulai namar kita ken pi mi sha skor na ba phim long na bulai kata ka mot bala da pi i yau bulai ada pikwa bandon baru bulai pin sha skor bat pin pediang ye kani ka tin ka jong bulai balada pim dai ki jong bulai pat dai pin kentaj maror ya ka ai ka jing sisa ka ba ngau syukri jong bulai ngalawat lam mi pi ha kani ka kenta bat sakawai ladang ye pule na u na ka ju ka gospel yohanes khat ar lanong kada khot ka ba sao pheu prag ong gumni uta uba kentaj no yanga bat ubom pediang ye ka tin jonga udon ka ba penrem ye u kata ka tin ye ka bangala kren kata ken kan penrem ye u hagisni ke bakado tena kata gadau ko ki parlok ki perjo ko ki para kristan da tunjuk ba ye ka jing ki jong da yit ba ye ka jing tho ba khun yo le se pidang dai kita ki ba ya le percaya ye ka tin ka jong blai tele da pis ngau ba pila dang ya le percaya ka tin ka jong blai pendem ya la de wat ya kajing sisa ngidon kinong hikai ya kajing sisa hagane ka perthai bakin pen iya pi ya kata kalenti ka ba pi dai ban ya bat kum ta pen poi ha kata ka balang ka ba sisa ka ba dai ka nong lek kurim ka jong Jesus Christ bat tat onda umlawan ban simtino ye pi nga to bulai ka jing suk un kar khu ye pi bat un yarap ye pi nga bakat banginang jan ja kata ka jingwan ka jong Jesus Christ ngin pan ye ka jing pensyai ka banau blai
kenang bau unpli ki khmat ke bakin jaman sim di jongi pat ngin sim ni kata ka balang ka basisha ka bala seng nong grim du ka badai ka balang ka basa ka balong seven day adventist ka bara ya kani ka khubor jong julai angel ban khot ye pi pan mani yu tau blei ba thau ya ka beneng bat kandeu pan uba khot yang ibengin sumar ya baro ki chipau ka ki hukum ki jong u kum kadak jong ka jing i ki jong ni ya u blei ne ka benda ka buram ka jong amen Ni kwa banay ngo yo blay. Yo itu kubor ka bangila yo snyo ha kani kamin. Habang apet. Habang asngap. Katno kapen kende kamen sem jonga. Bangi shisha ngidon ha kabalang ka basisha. Ngidon ya kata ka kubor ka basisha. Henry ka cingkali ka long. Katno ngut na pedeng jongi ka baya sam shiki waipan. Ya kata ka jingsha ka bangi ngidon. Tongin long. Kung magkitin ka jong blay kong, ngilong ka jing shay jong pertay. Tong ngin sim niya ka jing shay, bat ngin niya sampat sikiway, bangin don niya ka jing shay, henry ngin tapat ka hapo usang. Henry ngin bo, halor bing penyeng, bat ngin bo ya kasarak jong ngin sinang kenang bakiway, habaki pet yang i, kinyo isya, kata ka jing shay, haga jing imba jong pi, bat jong nga. Kublay sibon pastor, na kaliang ka jong nga judwa ya pi, bat ngikum kabalang, Ngi community ba pinyawan sige balang jong isene sa tangri boy banyai sam yu kubor jongi bahagway ka por ngin snap yu kubor shu hakane ko rukom Henry Markman but ngila ban yo i bangin yo snyo but yo i ye piru kum jo Henry hatat ado ka por ngi duai bo blame IP ka met ko bkhia ngi duai bo blame ai pindam tam ye pi kan ba pidang ye sam yu kubor ka jong blay nakway ka por shakway pan Ublay ka jingsuk pastor, unyay kerku ya pi, tang ya pi, Henry ya Mrs. Jong pi, bad yi kon kiti Jong pi, ubadan support dekar, bad badan sa ATS rukum jo. Teka por kala abiyang bangin penuay na gani jingsulok jongi, daka ba ngini pedem klik baro, na pidon na gano ka jakaba pidon, bad gila ka doon nun, inlay siya ublay, haka jing duay, tong ini duay. Ablay ko pa jongi ubabneng, katno kapindap yi ka mensim ka jongi atray. Daka jingmen na marba meu blay melakren hapdeng jingin nakway kamit shkway pat nado kamit nitong hado manta kamit bada atray barabor habang iyo snyo kupor ni snyo bangi kalapin kelay ka jingim jongi Henry onda ngila sangepan ngipteng banjingay biya na meu blay Henry ay hakane kamit kamday balong gupta ay begitu kubor ka bangiliyos nyo habang idon hakabalang ka basisya at try niya sampad sikiway ladon na peteng jung badang klumar nginay peteng ban wat sisyuk kanang bangilaban lap yake kabalang ka basisya at try kanang mahagata ka akher kasngi ngilaban yadon katlem bat may uplay at try kirkuy ay pastor kalbinang Syakriya kam jo me kurkuya baro ki bapet halaki jong yeng ki sem ki bapet hagila ki cellphone ki jong ki kurku atrai ya ki bapang bashi tom la se ki por kimla ban yeng kimla ban ya ki lapat ban pet ki cellphone ki kurku ki atrai ai begini khubor kalong ku khubor ba ai men sem ki ku khubor jong ki jingermen ku khubor jong ka jingim atrai ba laban ai ye ki jingim ba bam jikot ye ki ta atrai ha ba penwai no gani ki jingsilok jongi hakane kamit bahan reu jo kajing seng nyelap jongi to ai kajing ba jong me blek pa na bom jikut shibom jikun kajing ai ukon ba marway jong me Jesus Christ bala sayap nam ta ki pop jing wipe away lem ba kajing silok jong men sem ba coin to ai ba kini ki lai way jing long blay kini ai thing bandor kalem ba ni wipe away na dom ta hado ki bom jikut amen ngakwa ban ai ku blay pi wipe away ki bala esngap na do ka basdang hado ko bakun nga kwaban ay kublay let's say pedeng jo pi bapay hadin ngi kwaban ay kublay pir kumjo mlaban yos nyo la sya ngi la poy sa kamit kabakado jong kani ka jingi seng lap jungi but inong kren jungi la sya de I pastor evangelist si tangliang but niya khot ya pi ba pinu ya sam biang ya gani kubor sila sya gasngi bangi ngap ya kubor kubang ong ipinado basdang asyo tanat bagani kong sharing save a life Leni share keling pilaban ajing im yenori yeno. Kadang boy berkandai siu tenan melaban ya laban share keling pilaban ai kecing penim. Henry ladan na peleng jong pipan pila yos nyu ini kubor kini kemit baladem Henry pidon kecing keli pilaban phone
lani ban su text haki what lani ban su comment haki WhatsApp ban ngila ban IAP haki jing shai lani ngila ban kedo hakano kenor kurkom to tat hado bangini kedo la shai beng kejan met hakajo kopor to ai bo blai ni ai kerkhui ngi wei pi wei nam ta ko buram ko jong o amen